ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Kakun hinyong trip National Awakening Movement hakap pundo trip unai wing aracara pausau kala George o Deputy Chief Executive Member bukmi ikatan elaka administration juga Khasi Hills Autonomous District Council buat pencingan NCM hakap biadai bagajinyo long rang bashnong jinjai bendo garo hakamai kuli bilang kata A yang kuli Mauyong, Gambalbari, Jermang, Jols M, Rangsakona, Chibra, Nongspung A, but Nongspung C, kebapen Kenya kaan, the Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of CM, Deputy CM, Electors and Rangbashnong of Milliam CM Ship Act, Arajarnyo. Hagajinya keran berkilat Partai Kubor Working President juga Khnam ubat Thomas Besar ulong bakat kum ke Section 2O juga Milliam CM Ship Act Arajarnyo kelakaran syar berkejimut juga kentir Rangbashnong kathau yukli nong sensyar lakalong hakishnong nong kendong ni hasor kibahap hapok kejing jingkmi juga hima Milliam ubadai tangan kejai bendu Khasi bat ublah thong men pinscam kat kum bikendon juga nikaan. Shosho uloong banalor na kini kejai bendo garo, kiyo eka kabu banlong rang bashnong, kiyo bor bende seka kendo kasyam, syakiwe pat kejai bendo ki bamde ki Khasi, weapon kain seka section Lightway, jangka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kakandai spa nyopowe. Wani kendo ya EM in charge ilakai ba PNCM, badai ro jo apor CM jo KGDC. Kajing wani kendo ka jongi kedai halor kajing terikam jong kini ki jai pendri garo kum kirang bashnong apo uput usam jong hima Milliam apo uput usam jong ka KCDC nagleng jong gi ngila ai ko jong tho rengkat ki saki sataru haketika kishnong ki bahap apo rat marwet hang apo riboy ya bon bagi kishnong ri piong nor mai kuli ke pilang kata kayong kuli ke Mauyong Gambalbari kata pada ki Jermang, Jolsim, ki Rangsakona, ki Chibra, ki Nongspung A, ki Nongspung C, ni borok ki rang bashnong ki dei di kejat bende garo. Tik. Kani kalong baik im pej la penken ya ka appointment and succession of CM, Deputy CM, Elector of Rang Bashnong of Milliam M Ship Act Arjanyo. Katkum kani ka Arjanyo ha la hak section ka baar subsection O la tho sai kedar tang u Khasi ula benong rang bashnong kene dikaan omdan chu balawan pergelai kene te kajing bat rang bashnong kajing soi rang bashnong jo kini gibreu kila don deki seal kila don deki letterhead bagi pelon kam bagi kam yo de deki kum kirang bashnong ban ngila da pentip si bab PNCM bal lemba kajing kamrang bashnong jongkine ka danru kajing ya di Jaka sekibam de ki Khasi ka belong kajing pun kain badai ka Land Transfer Act 1971 yekini buruk ki arbeta ki belong ki mat ki makungsan khamtam namar ba ki de ki shinong haki khaput ki jongi ilai jing mot ibab sem in le ai mardor kene ban sim da ka legal action yekini ki breu ki bakam yel de kum kita kirang bashnong katkum kajing ai bor jongka an jogi Milliam jongu arjar nyo te nakaliang jongi hadin ka jekan iba PNCM mi sotu baki kidon ki shnong sate bomdon su kita kinong susung Khasi ka an ka khlem tho baladam don nong song Khasi ulong no uwei pada ka khlem tho na ka an kong bai urang ba shrong udei bandei be Khasi te nakaliang jongi ai jumut balada don su tau nong song Khasi ha kini ki shnong Daiwan appoint no menteri nakahima. Bokun function kung tau orang bashnong. Kabar pada ngilajing modru banlum census. Ya kajing jadi ti jaka hakin ki shnong hakin ki san senang gi beladam. Bangin lam
manu bade shanu nak de kena bagi yok ban bat di kini kibre ki ban kan bade kalan ton salat kat respat ni kuai kapalai pada gila jingmut ba nakalian ka hima melim kadiban pha nak jing tho sha u deputy commissioner jo bari bhai ban pentip show deputy commissioner ba kirang ba shnong ki ba ka hima melim kala itho katkum ka at arjan neu ki dei nakani ka shnong udai une nakani ka shnong udai une bat kino kibre ki ba soy ki kot kisla ki ba dei bat kot khando kham tam ya udisi riwai dei ban entertain ya kung kini ki jaj breu namar kadan ka ji alam bakala pada dan nakaliang jong di EM in charge ilaka ilong ba insapan ya ka jingkan jingya anak hima melim hadwa kerteng jong shnong ka kerteng jong rang ba shnong nata par ki records jong jingya di jaka hakini ki sans nang gibalada ban yap kemilin ti ban nakaliang jong iri ikuste kata badan kaman le kerki sabaki kendau siap jong nang tuit sekui pada kejing menayo tengi kemilin ti nang follow bi kene ni yang saya ka jingtip na kaliang ka district council kita pa sangi hadin baki coordinate pada baka hima melim ka re bentar na kaliang ka jongi ila kolar bandengkong in betha ya ka hima melim bakin ai ya ka kerteng jong gisrong ki bahap apa ka thai marwet kerteng jong kirang ba shrong ki ba ka hima ka itu katkum ka an arjar niyo ka kerteng jong gisrong ki lese ki bamdon chu ki khasi ki basa but manu bas nisar pare ki tikine ki record kendian na kaliang jong ba pensep kin insim mador no nak hima melim but in simru yo to ka record jong ka jingya de ya thiet khandau hakini kila sans nam gi bladam manchu wat jingtip ya kata kajing ong go jongi ba kadon kajing de ya thiet jaka da ka pen khan ya kalan ton sada ka dai swan yo koi tengi kimil inti bakan kloy kene kam bat ngin sedang ya bodin pada baka office jong EM in charge ilaka ya kene kam pi kalong kum ni ngimla ban len baka KCDC de ka khli kade halor tam in ong i kam shnong ki kam hima ter ni kajing long kajing man kaba kum ni hak ni ka por kaba pensosi igon balang ngimla ban len kadon ka failure of administration as per law na kalian ka KCDC kadon kajing bam simkia jinda bala simkia no breu ba kamili urang masyarakat di benda ronar de IPC saswar ho 420 bathok ba syukur upron kam se kasil ru letterhead tu without proper legal authority te yakum kine lada ka district council ka simkia ka pengat ikine da legal step ki syakam ki we kin sabai ka bai ka jinge kalong nambar ya uwai uar fi klam simkia ulai usan re uspauru ong ya ngi ulek la kumjo te hangno ka moral responsibility dei jong ka council ya kata ngimla suman atati ban ong na kamwai te ka na ka daw na ka himaru dan ka jing simsting na ka right do ka jing simsting bagi bon ki khobor ami sapa nga right marwat kan bon ka jing ru right marwat namar baka dei apa hapot te lada ulang sunong di khasi kam atau ka kando ko siap kamli jong khasi pada kamli jong ka district council kamli jong hima ta kan ni ka dei ka benda jong ka district council bukan perkat kumno ban yada ya kando ko siap yong ka district council kolong try halor ka kando ko siap pindi ikini khobor hangno long try hangno syok long try te kijing keren baka district council kolong try halor ka kando ko siap kadai ban ya rekar baka kam kai ladamon ngadong fi ladamon si inciri jaka kam num le chono chono orang ladamon district council ladamon district council dan banut ban kamrang basro tang sisni balong basro kini ting ngadong fi ladamon kadai de tangka political will kata ka badan kam ban ikmen ba iba pensi mi ai kata ka jing ya terilang ban ikmilinti ba insim kya ya kani mardo swaba mak ki kajige kana wan ban pada yangi hakini shrong khapur ki bala ki bamdei be namar ka lan sara ko ong ba u khasi umla bandi su bamdei khasi ru umla bandi su bamdei khasi mo tang khasi blam tie te ujai bandi o yuta ki habe wa andai lada phide so garu so nepali ne so bangali ru kala dei lupa ka violation kala sara tika kane ka kansai
ai kan ka report kan wan ngatrain rakyat kan ka report ini kan salam baki don ki jingya de thiet ki jing pen khen ya ki lan so la hasor ang ne shlong dang don pen khen beran don dak rang ba shlong kasi ya ki shlong ni sa kaput baki rang ba shlong illegal ki bam de kasi kan no ka jing ma kan ya ki bodo up ki gi chaka ni dan bom ba ki judon a ki an gi jongi ki ba shna la shna hoi sok tanat bodon ki an hendai ka bar sosi ka long ni klem pe chngai no pendian habang tribal ki ba bon de tribal ni klem define wei to tribal uba dan hok ban ti jakal ni te hagadin sha don kam man amen wa de kalan tran sarak ro man tho ba ubala man thiet jaka hapo upor usam junga bru nyo trap udai bandai bai u khasi ngade ka buram namde banga ngia kran ya khan jai benreu ugaru rum de banyo thiet jaka sene ki mat thiet ma ki tekat bakaman hajakala jong badon sene ngin thiet mangi namar lada ka don ka jingya kuntur kuat kan wan ka jingya mensaw hak sinam banwan te don kam man amen dia ka lan to serak what dia ka trading my non tribal regulation khat ndai spark san bosaru dang bon ki amendment don kam hang tu la tho tribal don kam ka trade license to tribal te binong baro do naga mizo ki tribal haka jing sisa di man tho ubam don kam ya ka trade license udai tang ukhasi tau khasi hapo upot usam jong kabru ni trap but ubam don kam ya ka trade license hapo garu hills pada udai tang garu to guru sani ru apply trade license khasi dan ulai chatir apply trade license kan don ka demarcation ka syai te ngomong Bandung don ka jingi mensau hakipor ki banwan te don kam ban amen ban pensyai ba ai kipor ki banwan kin ngin yo ban ya tai ya thir bai ka ni banta kanang ba ngin yo ban pen bai ka ni ka banta hakor kam ko ba David